Kublaya pi baro at ngapediang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parlok kani ka video kam dei ban pensam ke ya pi ki bapet ya ka handai ka dei ka video ka bakta mat yong shisha ya ka jing snow brew bat ka ba pha ru lengba jongka ya ka khro ko bor ka ba shai bat ka ba khiat au ha ka jingmut shakita ki brew ki ba don ha ka bor bat ki bor sorkar ki ba dei ban shakri bat ban yarap yu uduk suk ubit utem penban ki nyo ben kala ya ki ba duk barang di kitab kidam bat ki brew ki bamte bat tang yu au biro nalor kata ka sorkar India kalanang pensyuru iki pa kentup iki ba pliki no kenong ki ba putih kentup iki ba pliki no kenong ki ba putih ba ban pli account hakipang da ka baki haban shushnya tali tala ha ka jing rap chong ki wei ba kim nang wat tang ban tho ni soy ka kateng da jongru menta lele sa ka jing sharp ban board ban pen kam tikna ya kita ki board bat ki core technology kum ki computer ki mobile phone ki ATM machine ban register online nak benta ka net banking ban tap bat drop isalan ta ki ATM machine ki online payment ne cashless transaction ko GPay ATM card payment bat ki bai ki rukom kabala bu shisha ya ki babun ki blu ki bamnang bam start ak ching bat ma ba krawn mar bun ki hab bat shania bat ban pancing rap na ki bai bat tang ban drop isa na ki ATM machine ni su pisa leng ba ko online payment ro ba ki hab ban kam da ki secret password ban OTP na lor ka jing chalai chong ki online fraud scams babun rukom ti perlok ni ka jing tia kar pan kendit ya ki babon ki basaki ka aba wei urang ba briu bar san posan sinem kerta ujitu munda ubadai na kawi ka shnong nong kandong dinali jong ka chela odisha ubamnang bam start hadin ba khammen jong u ka kalra munda kala khla no na du alpum riu tarik u kala lang kot jong ulu sinem arajar alpum riu ura julai mi bon sen shapo ko odisha gramin bank Maliposi branch kabadan hapo Patna block ka Kyonjar district mandro ya kapisa badang sa alpa wajat pika haka saving account jongka kabakala tap na kakamay bakayo na badi ya kamasi uni urang ba bapli ura sya pendik hakinong tray ka bang habaki pa yu uban manra ya ki kwat kisla badan kamban Pynshisha bakam mencong uklayap klem da batai shai ni batai bani apat yu kumno bu dei banle bat ki bakumno ki kwat kisla badan kam bu un manra khnang ban yu adro ya kapisa jongka mencong ura kabasok inong tray jongka bang ki dekran jendat ru balada umna ban penbiang ya ki kwat kisla ki badan kam udai ban wan yalam ya ka try account wat hadin baklitit bakam mencong ukala kladro kujitu bapli ha ka jik sau jar ba ka jik sau dom ba ka bangkam batai pensyai ro yu kum ubri ubam nang bamstan ya ka kom kum no banle ha ka jing sau dom ulet klong sendon ya ka met yap ka men jong u ka pada ban tep arbnai tam menshwa ba tep ya ka met yap skeleton jong ka hapo berni balik ra ban Pynshisha shabang ba ka men jong u ka yap klem jing de ran ro u pulit inspector badi pet ya ka Patna police station u kiran prasad sahu haba klan shakilat batai ko bor ula batai ba kani ka tang nakadaw ka jing sarong jong kinong tray ka Odisha Gramin Bank kamtam u branch manager ubam syam la sim kia banya rak batai shai ya uni urang ba nong kondong baduk bat bamdon tingnang ting start bapli kumno bu udai ban le khnang pu nyo ban sei ya ka bisa nak account jong khamen jong u ha ka jing dei bat kani ka jing jia u block development officer ka Patna block u manas dan pat u laong bakum kani ka jing le jong uni urang ba ban ra chi senton da kamat yap shabang ban Pynshisha ba ka try bank account kala yap ka dei ka bat jia ha ka ke banang kong hadin kani ka jingle jong ujitu ki board pulit kala kular ban ya rap ban penyo no ya kapisa na ka bank account jong ka men jong hadin kata ula let ban tab biang ya ka met yap ka men parlok ayu pidon ban kan tho halok ka bakum kani ka jingja ka ba isang sot ya uni urang ba bru babli ubam tep yu a ubiro hato kam dei ka jinglong sarong ka jinglong bam dan men sem ban ya rap ya ki ba bit batem da ki jing da kinong play jong ka bang Sobaban ni kan tho hikat kum kacing snow basimat jong pi halor kan ka video but sa share ro yakni pi hadu bakan poisa ki bol sorkan but ki bai pat ki bor jong ki bang bakin yo i bat bakin snow tho ba hang ni ham khalia ro kam dei ban chia kum ni knang baki baduk basok bat ki babit baten bat kinong kendong kinam sha haras kulmar nakamanta ka hok la jong Parolok play shibon ya kapor jong pi singoba wat glad ban like share comments bat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga nakamanta QA bat ki video